Parlok akan ekor saisin ngai kublei pi My Richard Ayurveda Morning. Parlok ngadap jingso komen bat pentip pi mentakasni ya ka jing sekri jong ka My Richard haki baik ba jongi hangne po Shillong bat haka state Meghalaya borokawai dalor ba ngilayo ki franchise ki paper haki caka paper mentakasni ngilayo ru ban pli ki Shopee lani ki dukan ki kampen jan syaki baik ba nokno shinong jongi lani syaki member jongi haki caka paper mentakasni ngilayo ban pli ya ka Shopee ka banengkong bat ka baar po Shillong jongi ka Shopee ka banengkong ka bangilayo ban or ribon mentakasni ka day ha maulai umsing ka badai jong ikong diamond yau pniau ka Shopee ka baar ka bagilayo ban or ribon mentakasni ka day harenja ka badai jong ikong anet karsentiu ki kubur ki wasotonat bangin yo snyo mentakasni bangilayo ban pli bat ban ot ribon mentakasni hadu arteli ki Shopee thamai kawe hamaulai umsing bat kawe harenja ka badai hapo ke area Shillong dengan kermen nang ne sakmat ki mi bun ki Shopee ki ban kampen suk susu ya ki pai ba ne ki member jongi pan yo ya ki tiar jong ka My Richard Ayurveda ngi ai kublei kitbok kirwang ya ikong diamond yau pniau iblak sedang ningkong ya ka Shopee ka banengkong ha Shillong bat kumjuru ngi ai kublei kitbok kiryang ya ikong anet iblak pli ya ka Shopee ka baar harenja hapo Shillong bat ngi kermen lang ba kini ipai ba jongi kinyo ka jimentoy bat ngi kermen ba ka business jong ka My Richard Ayurveda kanang san kaloy lara pide ki parlok ki bapin kong ya ka de channel jonga akar pat di pi pin subscribe pat pin klik yo like button bat kum chu yo bell button khadang ma pin yo ki khubor lane ki jingtip ki banga pen mi mat kapor len ma ka de channel jonga parlok ai ku play sesin papin nang ya kamai pha leng ba ka de business ka pangitip kum ka My Richard Ayurveda business. Kublai pi bro, all the best.